Narumpay yung niyoskum, ka channel nam daki padba, ka bril nyo terp. Di nakatagaraw ngayon iya Facebook ru ba post udon uway ba post uang ba yang kata kajing yadei jong u ba arden ba mukul sang mahmo ti ngasu kwa ban ong kumni ya kajing yadei kam simet jongno nginom la arban khan namar kita kibrio haba pi bu shun bu sni ya kita henry ngi kipat ba ding ngimtip ya kata kajing yadei jong ki simen henry kumbalong mentahi kamut ka BPP kade ka khot met jong ka jat benriu ti khnang bangin yo jing shai halor jong kani kamut ngan ong ipi amdan presiden amdan sekretari amdan de khot uba kham kraw hakmat jong pat ba amdan rang ba sinong amdan sim amdan sordar amdan doloi hakmat ka sanchar pat ba iban sngoto bhai kata bat amdan pastor amdan fadar amdan uno ru ban hakmat ka sanchar pajba namar balei lada ka jingkhen jing dia ka byang ka sanchar khadar ka bej anamdan hiru kata ka jing yakhi lane jing ye persya te deina kata kadaw ngan ong ye phi baro khot ki khon ka brim trap phidi ban shai bhaken shua ba phin persya lane phin bu shon bu sni yanga phidi bar sngoto ha balei banganga persya balei banganga kran kumni na kata kata ngan ong ipi ba borobor hi ka jing sha nyon ben bat ka jing sha yu rot ka long ya upat ba babon balang jo ka bri nyu trap bat babon hi kide ginong nong bela ginong kendong bat henry namar bangi jit borobor ya kitu kibriu ki ba ri ijat benriu tang ba kide ki khon phareng sto kide ki khon phareng tigine ki khon phareng hi kila yo jing hi kai phareng bat kila don ya kata ka jinget phareng bat kila pengkraw ya kakien phareng te phi lada phi punkuk bor nane phi jit ya kini kibrio ban long nong yalam hi borobor kin yo bet ya ki parari bat ki prajat benrio ide ban smotho e kata handrei hadu mentang ong ipi balei ba ngiskem bat balei nga support ya ka BPP ya kata kapan saja hadir nganom tip tambah handrei nga kersan pak yakin nong yalam ke BPP te kata kasyong hangihi ki pajba te lada kili asniu te kamut ai ba kata karai jong pajba hi ngin rai da kanong nugulti handrei yakamanta ngipat tip da laki bahani ki sniu handrei kumbang yui ya kar kontrekam nadu ba ulong si ru balai ki bu shun bu sniu ya u ba arden namar ba ulong uba start uba sian udah iet sisai kari bekerja benriu nak kata-kata balai nga support yu ngadon hang ni hayau nga sutu bha ngatip bha mo ti nak kata-kata balai nga support amdei ba teng-teng bangi jet ke parti amdei ba teng-teng bangi jet yu briu handrei kadon kai kadaw ka ba penlong yingi bangin kersan ti bun kiba ju persya bhai ki video jungan adu basdang mo handrei kidan ru kiba kersan met pan mensin biya ki jingkran jingkhana jonga ban ki video jonga tengin ya theo kum no kai ha ka jing long brio namar balai barok ngi kwa long lidar ta tambah ngang ong ipi nganom kwa hiru bani sembenta ha kani ka kam sanchar khadar namar balai barok khoj hinne ngam semla la ban ngej hadu menta bagi long kum kani ka jing em ne ka mensiem ka bangang ngadon ngam pala syania ino nak takadaw ngam pala hiru bandrung hakano kano parti lani hakano kano ko balang lani hakano no sang balang namar balai kabha bangayat marwe ngampat semlayu ira ba kandon kataka jingha lani ke jingkela ti lada ublai treken rat hi wibit nda ngi ki pajba babon balang ngi kersyani BPP nda kelawan hakabor hang tangin satip kai kabahane kasniu teman tate kinung yalam bakla papun kipen belat kipen sengosi kumno ban yalam bakla kumno ban pentobria ngan ong ipi kata kare ke jinglien jong kibri gujongi ti kim tip hiru ya kai handrei kinang tang ban yalam bakla ban yalap lamler ne bentuk kana lamler handrei kajing kran jong kajing tho jong tu ba ro Facebook ngan ong ipi ngamla ban bentho namar ngidon la jong ko hot ban tempau tang batang ko we ngasuong ipi kata kajing ide secret te kamut
jong u ba aden ba sama tengah ngam tip ye da tang banga suong ipi ba baling support ape yu brio namar hakapor ba ulong CM por konsel ru de tang utehi gubernur banwan inspection ya kayo klaim kajing pentip ya no ti kemur ulong bastad ulong mengilam bastad namar la pentip dawan inspection ya kayo babun dukan dekat lakhan dari na kata-kata ken banga ngapet ikikam nga support ubri ngapet ikikam jadi na kata-kata ba ita kijing yede hi borobor simet jongno namar ba hakata kijing yede kam simet hi kasyong be hakajing siang ba kajing start jing kinong ilang lada kiyate prolog badno ru namar ba hakasencar kadat jong kapathe bro kawe hi ngi hap ban la ban penyadai ya kibriu kiba yalam leni kiba sencar kene pertai ngi de ban la ban penyadai badno ru Henry ban sngap ya kiru ba leni kiru madan ngan ong ipi lano ru kanom la iru ban wara jing bha namar balik sisin ba ngi jet kita kapten bat ngi sabama loy kita kapten te kam dan jingmur da te nak ta kada balai ba ngasukwa ban pensai mo ba kini ki kenhon balang kristan hi borobor nganong ipi kimde kid khotmet jong da riu balai nga ong kumta namar ba borobor hi lada kadai kad khotmet jong kidai kid khotmet jong da riu te balai ba nginomla banwara kawai kaniam bat kawai kajinget na kabanta kajat benriu bangin yolong bet kawai bat bali bang ong bakini kisang halang ru kinnom dei hiru kiba ie jadi dat benriu namar kide ki khon phareng namar ba kini kinong ilam sang halang hi borobor ngan ong ipi ki perkhat taman biang kaplai ladi bat jot ki babon balang tiala da phimnge je kata kamut phi kiba de kilang rut kiba kerja dia kisang halang borobor hi presiden sekretari kamut kilong briu kamut gitu kisipai lang rut ane gitu kilang rut kilong bi kum to hi kelit bela kum to hi tina kata kata ngorong ipi kan man to ayu ba phin ya pengsan haba phi phimla bande ai na la de ya tina kata kata kam don jumur da ti ya kai boro khat ki ba ngi ekran ba shamphang ha ka jing so tho la jong ngang ong ipi kum brio hi balarang ba ani kum brio ba don ki khon ki ti ikwa ya kata ka sencar khadar daladehi namar balai bangi de ki trajala ngi de trari tremulu bat halor jongka thungkam thungjam hi borobor akiwi ki jaka kamot haba don kanong no interview la de ya ki brio ki badai banpe banjingo ya ka distrik lani banpej banjingo haki office kamut kino ki kam sarkar barokot ka lada ki khot interview ki lade bandon da kita ki CCTV kamera room mo kamut lada ngi pan ya kita ki record ye kamut din pen I da ka video ba lani ya kita ki paper ka ba ki tho lani ka result ka ba syai khanang ba ngin lat ka jing sa kano Henry mentar akan atip balik atok le syukur ru Henry klaim jing syai bat kat ba ong kinong ilam sang bahlang kamu ayang nge Henry kami jing syai dawan RTI ru tip ba kapisa kaja om ta tang ba amla am pisitong te kadon ting mod ayu kata ka jing wa RTI ru hi dei nak kata kata on ong ipi mlong ra palong ra